Shim kana majurai ka basan hunreo san hunreo Habau khot yang ngan jubah yu ngan don bat ha ke jing jenjar ngan pelaj yu ngan penan buram yu ngan penhun yu dagerta ke bajalan ha ke kerteng ukpa badukun badumen simbaku Ca ching ye trong utrai trong yêu Jesus Christ Ca ching ye trong u blay Lam ba ka jing slok trong man sim ba khoi Kin don ring kat bat pi baro Ring kat bat pi ru Ngai ka buram makrau yo blay Na ka benta ka ni ka sngi Kesngi utrai benengkong jangka Portland. Hagaba ukan ran. Insa pule ulah syak pensyoy. Hagilai teli kejik pensyoy. Ban penkelah kepu ya kimau. Ban mane yuk suy ban yo ya kebor ban keburam jika pertei. Ban no na jerong na kejingit biye ban sakem yu. Aga jing jangi rungi don ya kita kijing sya pensyoy ya kaba ngin pan mahab na ublay na mar bangi lahap hakata kijing sya pensyoy ya sange menta shipang ban pan mahab na ublay na kasla kaba khatlai nginya duai lang
nga pla how blade buden war baro bada phi ko men ko para ngala le pop chi bon da ki jing per khan da ki tin da ki kam bada ki jing le glen da ki jing le palat changa da ki jing le palat changa da ki jing le palat makrau janga namar kata agar pat ya Maria bukut kebayesa kathe suti ya ki angel berkiru khoi berdia phi ko men ko para banduai nakabanta janga hau trai ublei jangi ublei beden bor baro news nei yangi bandala map no ki pop jangi onyalam yangi sha ke jing bam chukod amen. Iduai nakabanta arngut wei long keme bari wei kun samla kibarung manta hapo kabalang bad kata gidei bayamanda leng do nong light bad diamond lamurong ni pediang burom pi pilong ki dekot ki bapura jung balang pisap pediang yau jisu ha ka eucharist manta ka sngi Iduai ro nam ta ka jing suk ka perthei amtam haga ri Ukraine habadon ka thama ublei un kata ai ka donot ka mensim joki nong yalam ban yo biang ye ka jing suk ka perthei haga ninga thain bar ka perthei baro ka wei do ai hangi ko blei beden bor baro badaga jing rakhe ka jingi ki ba manus nem Yaga yom len ke bakut Ginang roy Haka jing syempang Yakis paba Balaburi Jong ukres Bangin wan Ngin wat Yaka jing kiso jongki Dagarukam ke badan buram Dautrai jongi uji sukres ukun jong me Ubaya madabasun syaring kabat me lembat umen sim bakut Way ublay junam la junam. Kajing puli nakakitab Deuteronomy. Moses ulaang hikipadba. Ulingdo unshim ikasyang jong kiso ningkong nakakti jong pi. Bad unbo ika hakamat keduan utrai ublay jong pi. Dipin kanatang hakamat utrai ublay. Ujong pi. Unang aram ubayat wir. Ulang ukupat nemen jonga. Ulalit arsut chi Egypt. Bad ula syong shipor hangta. Tang kindiat ngut kilayadon. Bad hakata kejaka. Ula kilalong ujat binriyo. Ubakraw. Baklan bor. Bad babon pat. Kinong Egypt kila le benyanga kila penjar yanga bat kila ban benyanga kum kimrang hangtang ila lenyar hautrai ublay jong
apartemen jengi, but utrai ulai yo sngo ya kasur jengi, but ulai yo I ya kajing zinjar jengi, ya kajing trai stom jengi, but ya kajing ban benyengi, but utrai ulawan ya lam no ingi na Egypt, dak kti badan bor, but dak kesanti kabakner, dak kajing trim kabakrau, dak kidak kishin but ki kampla, but ulawan ya lamingi syakani kajaka, but ula ai hingi kani kari kabatut dak kadut kangap. Dia hakmi mentang awan rayu so aningkang jang kakendo, ya kabama me kutrai mila ai hanga. Pinbo ya ka hakmat utrai ublay jang pi, but pin mani hakmat utrai ublay jang pi, kaktian jang utrai. Yes ngongu ya ublay. Kasam bakhnai fuai, ka number jan rai, nyo spa, nyo punyo, nyo. Kasam bakhnai fuai, ka number jan rai, nyo spa, nyo punyo, nyo. Kajing puli nakashithi jong upolis bakhoj Shaki Kristan harum. Ko para kajin tho ka ong ayu. Kaktin ka don hajan jong pihi. Ha ki rumyang shintur jong pi. Bat ha ka donu jong pi. Kata kamut kaktin jong ka jinget ka bangi alap. Namar lada ni pla da ki rimyang shintur jong pi ba ujisu ulong utrai
บัดพี่เงินหากดอนูจงพีบาอุเบลอุลาเป็นมีปาดยาอูนากจิงยับเพนลัดนาบาอุบริวอุเงินดากดอนูจงอูบัดกุมตาลาเป็นสันยาอูบัดอุพลาดักิรมยังชินตุรจงอูบัดกุมตาลาเปลัดยาอูกะจินทอกะองดันอุบังเงจฮาอูอุบันชาเป็นเลรันนาบาดันจิงยับเพรฮับเดงอุจูบัดอุเกรกอุจูอุตรายอุลองกันราดยาบารอบัดอุเทกระไฮยากสปะบะจงอูฮัลลอร์กิตูบารอกิบักฮอดกระปาดยาอูนาบายาอุตาอุบักฮอดกระปาดยากกระเตงอุตรายอันเปลัดกักเตียนจงอุตรายงีสงงูยาวเบลบุรมบัดกะจิงเอรอยาเมกุคริสตังดาอุคปูฮีอุบริวอูเฮนเรย์ดากักเตียนบารอกะบะมีนักชินเตอร์อุบเลกะบุรมบัดกะจิงเอรอยาเมกุคริสอุดรเร่งกาดบัดพีจิงปุเลนักกอสเปลบักโฮดกัดกมอูลูกาสหากระกปอร์จิสูอุลาดับดาวมันซีมบักโฮดอุลานพายนากจอร์แดนบาลายลามยูดาวมันเสียมเชกรีกันจานักบันตาสาวผู้สงีบาลาปัญชายูดาวสวยบาดเชียมละบามอากิตุกิสงีบาดันดากิลกดอุลัดงานสวยละอังหูละดาเมลองอุคนจงอุเบลตัวหุกุมยาวเนอุมาวบาอุนกลักปูบาดูจิซูละจุบาบยูละทออุบริวตังดาวกปูนังดาวกโซยอุลาระยาอูชจรองบาดฮากิสงีฮากาชิคเลบมานละเป็นอีฮอูยาบารอกิฮิมาจงกบรเทบาดูลองฮอูงานไอฮาเมยกันเนบารอบาดยากบุรมจงกีนาบาลาไอทีบารอฮังาบายากัดกบางานไอฮักัดกบางามอนละดามมีมันมันนี่ยังกันเนบารอกันลองกจงมีจิสูละจุบาบยูละทอมันมันนี่ยาวมันมันนี่ยาวตรายอุเบลจงมีบัดตั้งยูฮีมันชักรีนังtahu la yalam yu sya Jerusalem bala ibu yu hak liar do jong ka temple baru la ong hu lada melong ukun ublei tu peno iladi nang ni na bala tho un ai hukum ialah ki angel na ka benta ke jong me ban sumar ye me bad hakikti ke jong ki kin ra ye me yo kumno men jentut ialah ka kejat hau mau Teu Jisu la jubab yu la ong ro menam tenju yau trai uble jong me bad habau ksu ula deb jing pen shoy baro ula petno bad hadu ba unayo da ka wei pat ka kabu ka gospel jong utrai
Tuhan man ke parawiit ngirung haga por ayom jong ke por len nadu man sengi balang berdepay bat mentah ngidon haga sengi utrai berengkong haga por len ngile sengeu ke jing pule ke basung tenat bah ke jing pule ke berengkong ke keren sepang tau sok nengkong ya ke ba mangi ngidon ni dang don haduk mentah haduk kebakut jong nu benai ngin sa shim haduk haga arpu nyau tarik jong uneu benai ya usok nengkong haga bahawa naduk kapor jong Moses la ongiki ba kin wan ra yau tau usok nengkong Moses wala ong naki pai ba ulang do un shim ya ka syang jong kisok nengkong naga keti ke jong pi badun bu ya ka hakmat kaduan utrai ublei jong pi tina kini gadau habangi shim yo sok nongkong sisa ngi shim ya ki envelope hau tu syang bad ngi bu ngi terwa hau blei hakaduan ju u kadai banlong ke jing ai ka ba nadu ka do nut ke jing ai kham tam ya ka sep ke jong pi ya ke jing trei sitom ke jong pi lada don manu basu lada basu shim nang nu ka bamdei ka sep sisa ka klam da trei sitom hoi ublei upej ya ka do nut ka bas khut ten rei ka ba ukwa ka long ba na ke ba phi ban mi phi de bas ngau du phi de bas ngau ka kta phi ba phi ai lada ka phi su ai tang na ka bala slei na ka kriya ka jong phi te kemot kata kam dei ka bakta sisa ya phi lada ka kam kta sisa ya ka income jong phi ngatrai kata kampat biang ti kadai ban pidem sautu ba don ka ka bala minus na phi ti nakaliang jong ulung do ulong te hakmi menta ngawan ra yu so nong kong jong ka khandeu ya ka ba mame kutrai mela ai hanga kemot kadai ka ba ublei ula ai haki ban maki ki terwa kelau blei pin bu ya ka hakmat utrai ublei jong phi bat pin mane hakmat utrai ublei jong phi ti ai ba kane ke jing rublei ka ba ngi don kham tam hai ke jing tumbu ba pher ngi laong ba ka tumbu ka bahagi ni stem ke bela dep ka de na ka benta ka podium hang ni hapo ka kmat ka hall hoi ngi lami swi ki kam ka tu le sila minus no ka wala ka bisa kadang don den rei menta ngi don ke jing tumu ban pan bha shu ya ka sabius sebu hall bat kum ta ter ti ka syong ha ke jing panyai jong ka lang bat ke jing pei ke jing don kam ringkat bat ka jing tumu jong ka parish council ti ngilios ngeu ya ke jing puli naga city jong Paul sigi siki Roman kham tam daga boong bagaktin ka don hajan jong phi Jesu loong yau suoi yau soitan ba pen shoyu om dei tang dau pu ba ubriun henrai daga ktien ka ba mi naga shentur ka jong ublei kemur ben ong ba banele persya uksui ka dei daga ktien jong ublei lat pi peit nakaliang ju Jesu ya barok lai teli ki sya pen shoy ka benengkong ka dei ban pen kelak pui ki mau ka baar ban mane uksui ban yo ka buram ban yo ka bor jong kita ki bor ki hima jong ka perthei bat ban rensit naka temple daga bangeit bau nakaliang jong ublei usa shiem pi ka jing tenju yu ublei la ban ong ti nakaliang ju Jesu la sei daga tin ju ublei hi ban yele persya uksui naga kitab Deuteronomy long om dei tang do pu ubriun rei daga tien ka bami daga shentur jong ublei bad la ong ru ba man mane yu trai ublei jong me bat tang yu man sakri om dei ki e jong ni perthei
bad habade ban laong yu ban no long kumnu menam tanju yo trai ublei jong me kini long tien jong kitab Deuteronomy ki bau Jisu ula pule ha ke jing long khna jong ha po ka sinagog lahi kailan det kitab ro khoi bad ha ka po badai la sei kita bani le persya uk sui krei te ne gane dau pol wang kumnu wang ka tien ka don hajan jong phi ha ki remyang sintur jong phi bar ka don jong phi kata kemut ka tien jong ka jinget ka bang yalap namar lada phi pha da gremyang sintur jong phi bau Jesus Christ ulang utrai bat phi ngai ha ga nut jong phi bau blei ula permi pa di na ga jing yam phin la im phi te la da ka tien ju blei ga chu don nang tu klem da tri kam don jing modri na ga liang ju jisuru la kren ha wei ga benta gospel ga kum Lukas long ban riu khot sapon riu ter wong omde gitu ki boong ku try kin like em nai jar bawan sanga ubasya skor kitin janga badu bale ya ka ngan pen EP ulong kum ulong kum briu ubate ka yeng halor mau siang wan ke eryong erngit wan ke jislai kata ka yeng skam triang Henry jar bawan sanga usya skor kitin janga Henry le yaki ulang gubriu batay yaki yeng halo siap wan ke eryong nuwir ka jislay Henry kata ka yeng ka klem kram ram kat no ka jingjot ka bakraw ti kamot ka bor jong ka tien jo blay sisya katay kumau blay bolo tawi ka bertay da ka tien jo tolong kata ti da ka tien ka jong ulah tawi ki berkhot to ai bakan don ka sngi sahib neng to ai bakin don ki dok ha dok penat haka duriau tika tien ju ketika tien ka em buat ngi kum ki ka jaj bendri khosi ngi ong bah ka por badang hok hak baka hok ka sot kadang sensyar ka de da kania de da ka tien bangi kontrol ya unong syono lani unong tu la pikli pila yung tu la do jubab la piong ba pim jubab tu long ding long mau tu yang hang tu bacisya ya kata ka tien kepala keren tekan ya kata kan urlong don ki kep ki bala jia kum ta sisya tena ka daw ka tien ka jengi ka de belong ka tien ka batei tena ka liang upol wang kumnu lada pi pla da kermiang sentur ju pi bau Jesus Christ ulang utrai nama ka long ka ba ha ka por ju upol ban pla ban penajam bau that Jesus is Lord namar don nuba long ukanrat hakapor jong upol udah upat sya roman kade kapor ba bah pikiran kelumar ya pikin kin satian bisyar kin saparep tena kan daw ban syuong rumah ba kiwe gilong gikanrat kiwe gilong gitrai kamde ke besuk kiap usiar ada yang galeng upol uang ngimde banting uniro lalu pasya roman kidegi kanrat jangan dipertai Henry kanrat jika beneng mereka kandau dehi utrai Jesus Christ ulang utrai amde tang berpicu pelar kan mensentur Henry pinget jaga donut amde tang bersungai yo ubam pimti kana Henry Jesus Christ ubala mipat na gajiap na ba ubriu na ba ubriu ungai daga donut jengu bat kumta lapan kesan yu bat upla da krimang sentur jengu bat kat kumta laplaj MU diklem dale rain dai ban pla kani kalong jing khot ye jangai phi ha kani ka sngi jong ka jing ber de pay habala ta da ka de pay ngatrai don na pedang phi village ki office bad village ka trai jong phi pendam no mo yo sakali balai bit yong balai gumta bad phim don jing ju babru don na pedang phi ki balaban le gumta dikata kambahare ya kata kadi pernah bangi deban le ka jaka paj ba
ngide ban le ngimde ban le iding phna barit bat amne ta man chule ta kadak re ka jing em ngejongi kayat kayang ngejongi kade ban phla kumnungin phla kade hi bangin kiar na kajing ban shoy ju kusoi namar kajing ban shoy u jisu kampat kut kubang liong le sngaw na kajing puli na ka gospel ba kusoi naloi ban shoy ula phet no bat udang bat hadu ba udang up hadu ada kewepat kapor ka kabu ba unwan pensyoy ti kam kut ke jing pensyoy tang sisin ke jing pensyoy kawan siwan kawan ka ji emu jengi ha ka ba ublei ulong ngi da ka umsep men bam da ka umsep jeme men bam habala ha pa ka pop den rei na kaliang jongi pat ngile sakalenti jong sut kalenti jong jing suk ngimbam ku musep ngim trai sitom nalor bang ide ban yo ka hok chengi ngi kwa shushu ngi tare ye kabam dei lengba ke jing bam sap lengba ke jing yo suk wat ki khon ki basu bam ya ka jing penlang jo ki kmi ki pa temen le se kila ai ka khandeu ka siap kila ai ka spa ka pheu wat ki tu ki khon ki basu bam ya ka turu ki khamba me kum sep kadon ke jing mang ba krau ba uksu chapan trekam penon kami ke tugas pa man khrwat te ke jing trai jitom galong bodon kam te na ke daw ke jing ong jong Yesu om dei tang dau pu ba ubriu em rei te ka tien ke bemien ke situr jong ublei ke ai ke ta tien ke bakren na ka ngi chapang ke jing bam kitab Genesis ko ong da ka sep jong men bam baru pol ruang menu jar ki bom trei ai ba ki nom bam pi kini tien ki ba shai ba namar ka por jong upol ki don ki bri ki batai start sini setai kim trei sitom kim le ki su batai start ki kop ki le men le long yalam te upol uang yakub kini jaj briu kim dei ban bam malada ki kim trei kim dei ban bam ki dei ban sep ban saar te ka jing pen shoy ha ka juk jingi mentah hiru ban yo suk ki baro dan bun ki badeng tai ki baya polis besar bad ba ki le shim tu lop na ki marwari bad na ki dekhar hi da ka ba penting ki da ka ba ai ultimatum ki ha kan urukam ti kanu ka nei ka dei ka dei ka lenti jong ksoi ban shubam suk ban shubam mi ka bam dei ka umsep hi te ka nei ka long ka jipun shoy ka badang don hanga phi ta ka jipun shoy je ka bor bat ka buram ka jing kwa buram ka jing kwa bor ka manga utu manga dau en u ba jrong ba he ba nga phi te ka manga nga ka jung ong jung a de ban ko ngu ya ka jing le jung a phi de ban le kum ju kum kita ki don nga trai om dia per ba ki sha ban shoy jung Jisu ha ka bala ya lami u ban pet je ka hima jung ka pertei baro ya ki bor ke buram badu kusui ulah tok mo kuma berbor ke jinglong yu kusui de tok he is a liar mo ngai pen mau si kan mau kita ki saut ligi di ki bau kusui u tok engi deception division dispersion but discouragement kita gilan ti jung kusui ha ka ba u tok engi upan pai pan prai ngi upan baklai ke jin temu jengi upan du jing kermen ngi pi te menta uksoi utok menu uksoi wa thau ki e ber khoi bleu de utrai menta une uksoi do kam trai wang kini ber khoi de jonga ngalaban ai yaki yaka hangno hono pi bangamon te menta phiep ko ngu inga yanga pi kata nga ko ngu inga bar nga sa ai lut kini bar khoi de pi ka buram ka bor jing pertei ya ka bangi hapusiar ba baru khoi ngidon la ka jong ka bor ki kmi ki pa ki don la ka jong ka bor ki officer ki nong tray office ki don la ka jong ka bor ki politician ki don la ka jong ka bor ten rei kani ka bor ngi de mani i na ei kami de ublei ba ai ngi kani ka bor ku molong Jisu yo Pilatus mo wang Pilatus ngadon ka bor ban
pelaj me ban sanar penai me na kaliang ju Jisu ong no pin nom don bore lam dau pa beneng ju piu IAP ini kan tien ke ba syai ba rengi pat ngiong kumpul tu sengi don bor bek don bor di kata ketika kusoi hiti ngi sya subjek hok kusoi kadno ngi sosi la indirectly ngim long conscious le ngim snotu bau kusoi utrai kam mangi ka boong manga kede ban trai kam bek la ka bakala kemot husiar pin me ding lab mo te ka jing me ding nangko ak ta ki ba enforce pen me ding pen pluk lang sewe-seweru ko boong apostol Jacob tli mau dai kum kenduk jemprut ibarit tam laban pen pluk kalau bak lausan bat u Jacob ong nu ya ka ding jung tli lasna hadujok dikani kolong ba ma ba ngi don bor ngilak ban pen pluk kalau bak lausan dia sumar kani kolong beren kam bangim dei ban sya kontrol ha uksoi halendet daga bangi ong kamanga kadai ba hatam barbo de ong nga perkhat kumni TPP perkhat kumno ini apoi sa kajing mud kajing menjur lang katakin kadai karukom ban perkhat kenang bangin light na kajing syak pensyoi kajing syak te emrau ha ka jinglong juk soi ba men mani tang yanga bad bunsi na kajing em kajongi ngidon kan kajing bi ro katno nga snosi mo but kan kajing hot kajing mani yaki bor ksoi ki bor jong ki we ki bor lajia nga bomde ka thlek kilawan na we pat ka jaka thain mo prem ban pha duai yau nu khana ala shu yalam da ka bor ban wan pha duai nga dai nga pha wan bor lai sin makin wan ban duai dia kasin balai khamrung to khana rung ta ka kami bana kaliang jong ka kami ko ong padar ngaklet bania thu ipi ni bunsin haba ukun janga khatsan snem bitar bad imadula habi ki perlok basniu usai ong kumni ni bang penyap hai me janga ibang penyap hai me janga bad namar haba upan ni nula ban ailut mukat bau ang ti uang kumnu uang ka bahaban mane ni uksui pi ban yo lut ka bahaban le mane ban uksui haru kata ti ngong ini kong pi mut ban ong banga banga syong hang ni ngan sim bisyar yo kun jong pi bau ong ba u ibang penyap bahaya pi bad ba ukwa ban le mane uksui ong em wadong kemilen ti yang abangan syong hang ni kumnong bisyar ngai syong hang ni ban duai don sibun ki de se patre kam kun jo phi na po ki parlok le se kita ki wik ki lenti den rengan duai ting la khot la duai u kasin makhadu kasin balai bat haga bekut ngalong yu ngong la dang don katukat ne ki ba phim padia thu lut hanga tila da pila la ready bania thu sawan biang bat la so thu ik bangamud di sisa kane kejing mane uksoi kadon kejing sisa ro kane kejing bu kejing ngej kejing kermen uksoi kadon kejing ngej bi haba don bun ki balon phaduai ki ong pno ngila persyang sitai ngile sekli yodu bat kum tali alamingi haka hajaka bedum bat kum tarter henre bat ngim syamirap ngile chato nong khan nong knya ngile chato nong ula pan ula pha bam khaw yangi ula phara khaw yangi teng la ai to khaw ro ban pet i phadare khaw tingong ai no asanga to khaw ai no enga kitu ki kuboj bat sisya kani kedike ngi lalong Kristan henre ka jing pensoi jong Jisu yang ai pi kampat kut bangin bu ka jing chania ki ki bor jong kan pertei ha ka jing bi jong kan pertei kumong Jisu jam nalor ka temple bat ki sakem yami ki angel ti don bun ki jing pen thame ki jing pen kan oi ki ba le se ha ka jaka bangin wan
ban bu ke jisanya tili talan hautrai ngilai penban haki wepat kibor te hakani kesngi agar padi pigi paju blei ai bangin long ki briu ki batrai sitom ki babam na ka umsep namar bak tin ju blei ko ongi ba da ka umsep men bam ai ba kamanga ngin bu kham sedin ringin pej ya kamangi ngim kwa ka buram ngim kwa ka bor tang haladi ai ba ngin bu ke jisanya ti talan tang ho blei am haki ki jongkani ka perthei ene ro yu Jesus Christ. Ajunom amen. Yes ka bahaban yeng ban plai ka jingeng ngin ruai ye ka jing ruai ngangeng nagasla nagadambar ka balai spa nriu puwei lai nriu iwei kiba don ya usok nengkong ban bu Ahmad keduan kis ngobaha ban wan hang di Ahmad.
Able tay kan ran, kudang bu kudang thau, meu balai ya hukum ya ukun ban riu ban long siem ban long kan rat halor ki lai peu jing thau, ban kamai ya hok kason. Tu pay tu kme ikini ki khun ki jang me, ki bada ka ep ki jang ki la lom shibanta na ka yo ka kot ki jang ki, ka kamai ka ji ki jang ki. Dalam shibanta na kayo ka kot ka jungki ka kamai ka ji jungki ka nong ba katulob jungki ban terwa na ka banta ki kam ka jungme ha ka balang ka jungme to ker khu ker do ya kini ki jing terwa aingu kumba mela ker khu ya ki jing terwa u abel bad mela ya ro ya ki jing ai ka bashida jong ka riu kan thei ha ka temple. To kinikin man kipara jungi kinang man baha man mian kinang roy kinang dap nang pahu nang pahay kin light na kama kasiir ka klam kango magijing snig baharukom ki bab thap yaki ipa ni kani hagerteng u Jesus Christ utrai jongi. Amen. Ngakod ya ka jing duai rungeng sngeu ngahap kan rabi ie ya ka kaang ya ka jing kaang jong ipa jong me ha ka ni ka sngi ya rabi ngi bangin am hap ha ka jing pen shoy jong uk soi krei bar ka jing sneu jong ka ni perthei ka jubab jong phi kalong ngi kerpat ya me ko trai ngi kerpat ya me ko trai na ka bentau khpa bukhu jongi u bishop jongi kilingdo bat ki catechist bikin dup sngo bo men sem bukhu un yalam yaki ha ka jing trei jongki ha ki por baro ngi kerpat eme ko trai ngi kerpat eme ko trai na ka benta ka ne kermpe kristan jongi baman ha ka badap ka wei pa ka wei ka jing le niam sngi utrai ngi lakut jing mut scam ban le tang ya ka mon jong uplei ha ka jing im ngi kerpat eme ko trai ngi kerpat eme ko trai na ka benta iwei pe iwei nangi bengin dupla ban duai kham bun bat kham bha ha ka ne ka porlen khnang ba amlat ha ka nu ka jing pen shoi ngi kerpat eme ko trai ngi kerpat eme ko trai na ka benta ki kristan ki bajngai na ublei da ka pop bakin dup sngo thu kumnu uksu uyalam ye ki sha ka jingtem bat ban phai bak sha ublei hakane ka porlen ngi kerpat yemi ko trai ngi kerpat yemi ko trai na ka benta ki breu baro bikindup itho ya ukres wa ulong utrai kan ra jongi bat bakin sham ha u ka jing suk bat ka jing khlan ka ba kim shem yo satya ha ka pop ngi kerpat yemi ko trai ngi kerpat yemi ko trai na ka benta I kong bayandu lengdo nong lai na ka benta I samla diamond lamurong ki balarung menta ka sngi ka balang ki jongme khu kerdo iki ai ki jing start ki jing shampang ai bikin koi kin khia kinang bha ka la shai sngi ki chim jongki ngi kerpat yemi ko trai ngi kerpat yemi ko trai na ka benta ka jing suk ka perthei khamdam hapo Ukraine bad ki snong ki ri bapher ba markham bat khamdam e baki nongyalam ga jangi ki ne poi se ka jing mer jingmod ban don kata ka jing yakren ban yo biang ga jing suk ngi kerpat yame ko trai ngi kerpat yame ko trai ipan ki ne baro ha kerteng bathiang u Jesus Christ u trai jangi amen sham shim ko number Lai spa prafuwe, lai pra iwe.
baro nagasla kabar puwe ngini jubab lang kasla kabar puwe Keduai ko para bagajing kenya janga bat jangpi kan long bapadiang hun hau blei pa badun bor baro Tu try pediang jengan jongpi na badal jero korong pagiteng jongu kajim toyengi badapalong ku jongu baro Tu penlong yangi ko try ngi gerpan Iba bet da shisha banterwai kini kijing ais ngobha Daki bangi rakhe ya kijing sedang jong kani ka ayom badan buram Dau kres utrai jongi Utrai udon rengkat bat pi Rengkat bat piru Oh, kentiu ya laki donu. Kentiu ya kisha utrai. Oh, gini ay ngoy utrai kan radu blay jongi. Da shisha kalong ba siyang hob kabadai kadai ti ko jingi ba kajiban em yangi aman lagapor ba kajaka banango yame ko kan rad ko kapa ba khoi ko balai badan bor bad bam jukut lang ba utrai jongi u Jesus Christ uba da ba kan dia sau posngi na kajing bam perthei Labo ya kene ka yom jong ka jing len la de badak bakan tait ya baro ki jing pen shoy jong usain kulong ulahi ka ingi ban bret no yang thiat jong ka jing sneu bakum ta habara khe ya ki jing maya paskha ha ka jing khoi ka donun ngin poi khadu khadwai Siya kajing kawai paskha bam jukun Bahat kumta Rengkat barki kunhun angel barki pait beneng baro Ngirwai ya kajing ruai ro yame Bat ngipan bena klem sange da kabangi ruai Shisha melong ba khuy ko try katamay jong jing khuy baro namar kata ngi kerpat yame pen khuy pen gantang ngi gini jing terwa ke jongi naga bapa yu mensim jong me kum ka umjer halor jongki ba kindup kalalong yangi
kamet berkasnam jong utrai jongi u Jesu Kristus. Hagapor baladina u badala kamons ngobha. Ula pediangi kejing sya shitom. Ula syem yu kpu pada keba aingu yeme. Ula kedia yu badula ai halagi senran u ong. Tu syem batubam nakani pibaro. Namar kani kalong kamet jonga. Ya keba NIT na kabenta jongpi. Hagajuk gerukam enalaya bam. Ula syemi ka khuri pada ka baangu biang yeme. Ula ai ka halagi senran uong. Tu syem batu di nakane pibaro. Namar kane kalong ka khuri jong ka snam jonga. Jong ka jutang batamai badbam jukon. Ya ka ban panme na ka benta jong pi ban na ka benta ki babun. Ya ka ban ma pi ki pom. Tu le e kane ban kan mau yanga. Kajimaya jong kajinge. Atasin bani bamiuni ukbu. Bani dinakani kakuri. Ibenlah kajingya. Namar kata ngigi papan menta ye kajing ya ba kajing mi pat jong u ngitruah me ko trai ye ukpu jong kajing em madeka khuri jong kajing pen em ngida ai ngoi dem namar melapan ngai ngoi dem namar melapan longingi babet ban yeng khmat jong me bat ban syakri ye me da kabas ngauret ngi gerpat ye me bangi bayo bentah kamet bakasnam ukres ngin long bapnya teli kaway daw mensim bokun. Do kan mau kutrai ka balang ke jongme ke bala priang setelah ke pertei penjanai ka haging iye terangkat Bodo Francis ukpa baku jengi u Victor Lingdo Bishop jengi bad baro kilingdo. Kan mau lem rui kin men ki para shenrang berkentei ki balayo thia ada ka bakarmen ya ke jingmi pan. Beri baro ki balak lat no ag jis nei ki jongme to pediang iki sya ka jing syai ka khmat jongme to is nei ngi baro khamta mi ki jing thumbu bakar pang jengi ngi karpa di me khnang baringkat berkamaria te suti buku ka kme jong ublei u Joseph buku du kurim jongka ke apostol buku bat baro ki ru ko ki balapan sngau bahai me pateng la pateng ngindup long ki babet bar yo bentalem ha ka jing em bam jukut bat bangin ya ro bat pendon buram yemi dau kun jong me u Jesu Kristus. Da u lembat u bad ha u kan long me u ble u pa beden bor ha ka jing long ka we jong u men sim bakut baro ka buram ka jing ya ro Junom la junom. Amen. Kumbala hukum ingi daw nong penem. Bagkumbala hikay ingi dekak tin blay. Nginut bantuay. Kupajong iubab neng. Kan long kabar kuy kakerteng jong me kan wan kahima jong me kan long kamon jong me hai ka kneu kumbahab neng
cái chinh bám trong y kabahala kasni batu ma yang i akireng kam trong y umbangi rungi ma yaki bales nil yang i badwat yalam yang i syaka jin penshoy en rei tu pelayang i naka pasniu tu pelayang i kerpat kutrai naka jing sniu baro aga jing spun ke jeme tu ajing su jing sai naki sngi jongi kenang pada kajing Arab kajing snei kajing me in lai berbon kapom ngenyo kajing ada na kajing jenjar baro kad bangina abad kermen ni kajing wan pad unong penem jongi uji su Kris namar kajong ni long kahima kajong ni kabur bat kaburo junom la junom Utrai Jesu Kris melong ki apostol jong me kajing sungai na bat pi kajing sung jong nga ai ha pi wat pe pop ki sang kajing tlot breu kajing i hene tu pe kajing ai bas kem jong balang jong me batu ai ka badangi we pe we ye kajing suk ber kajing long shitli ka we kat kum ka mon jong me ba em ma bosun shar junom la junom kajing sutrai kandon berobor rengkat bat pi ringkat bat biru Doni terwai kajing suk iwe pan kami Jesu Kris ukon lang brod jong ublay ubakit no ikipop ke pertei sumangi kibdan bok bersak hot syakani kejing kawai jong ukon lang brod ko kanrat ngam syong hok bamen rong hapo ke yin jonga en rei syuong ta dakak tien kamen sim jonga kan sakyahi Shim ka number jurai, she's spa proper way, iway pra iway. Try to
speed, thou my saving guest. Blood of my Savior, bathe me in thy time, wash me with water flowing from thy side, strength and protection, me thy passion be. Oh, blessed Jesus, hear and answer me. Deepen thy wounds, Lord, hide and shelter me. So shall I never part from thee. Guard and defend me from the foe malign. In desperate moments, make me only thine. Call me and bid me come to thee on high, when I may praise thee with thy saints for aye. Tang dauk pu hi ubriun Rai de tien baro kabami na kasentur ublay. To ngini aduai. Andala pantamai yangi da ukpu na beneng. Dauba ya kejinge kejengi la besar, ya kejing kermen kejengi la penroy, badi kejing i kejengi la penklain, ingkar pahat ko try, banginang ham tangan berbor ya uta, ubalong ukpu uba bad uba shisha, bad ba nginyo ya kebor ban da baro kaktien kabami na kesentur kejengmi, dau kres utrai jongi. Amen. Semua syong kalian. Haga jing ublay juga lenti ding pena man kas ngithok dieng porsan steng bad ban kodro de kamas en sadon kileng do ki ban syong haka office jo Paris Pris bada pok parlor naga benta ka sakramen jong ke jing pala. Sung bahaban shim kabui kani. Ibadon ki khun ki ti ban pan baptis kin sung bahaban pan jing hikai nagi katikis bad sa pan baptis haka arpun riu tarik jong mentau benai haka por khatwei beji. Kandon ke jing yalang jong ka seng rangba bad ka seng kentei haka ni ka sengiu trai ke barsawan khat lai tarik haka kamera seng jongki hadien palawai ke mas baar ka seng kentei jong ka katedral parish kan penlong ya ke retreat ke balai sengi khat pra tarik sengi tok ding hadu arpo tarik sengi blay mentau benai sedang ke por shpau beji men step hadu sau beji jan miet Haka sengi tok dieng bad sengi sajain khat pra tarik hadu khat khandai tarik retreat kan salong haka krotu haka yemani krotu hang topo bad ka sengi ublay pat kan salong haka Divine Savior School Hall kinong yalap nagabanta kani kinlong Father Divasia SDB badi Father Sholin Star Karkongor kani ki pertamai museum kalong badon kam tam hakani ke Portland
bat kam tam ru ba menta baro arsnem chim lala ban penlong kini retreat tinga penslur ya baro kilong kemi dei tangki badon po kaseng baro khoi kilong kemi ba kin shimenta dagi sirhem ha kani ka retreat ban terwah oble ya ki yingesem ya ka bam kadi en sapen biang hi da ka seng kan thei Subayeng ngu ka kli jeng pi en sa ai ka jeng ku to ai ba ka jeng ku kar hai ka jeng me kan to cheki pai ka jeng me ko trai ngi kar pan ba ka jeng men jong ka kanang roy ha padeng ka jeng ba ya ka hok jong ki en pas scam ha padeng ka jeng pen shoy ban ai ya ki ya ka jing suspa bam jukon dau kres utrai jongi amen trai udon ringkat bat phi lei beden bor baro ukpa badu kun badu mensim bokut un ker ku ker do ye phi amen tu lei suk ban ie ban syakri ya utrai ni songu ya ublei Shim ka number Junrai kabasan pufra san fra Kaburam kalong ha ukpa baruku marhau mensim bukut kumbala long beningkong kunjuk menta berabor junam la junam amen kudunur bukut tamu Jisu kumaria kunerap ki Kristan haka keteng pa baruku mensim bukut enyaro Jisu Kris junam la junam amen.
Shandor nanti. Shandor. Chua. Vậy yêu. Sao mà lại Penpensa croissant ini croissant. Penpensa single bed, single bed. Apa? Dari kira.